Kublai ya phi baro ni ptyang subha ya phi ha kapuli khubor snap shiphang snobha parlok ban ai ka jingkershan ka jong phi ya kanika channel da ka ba phi like phi share but subscribe ru ha ka jokopor ki khubor ba manta kasni ka khat pratrik ujemmang ar hajar ar phulai ni ki barat temen ngin le ayu ngi perkhat ki khon ki kti ban yo kam yo jam ong ki long kami shillong jemmang khat nyau tarik ki long kami ki bawan ban kershan ya ka jing ya khi jong ka voice of the people party ban pen kala no ya ka jing thung kam thung jam kila pen pau balada ki perkhat tangela de kim sngo man toy shu ban wan ya khi henrei ha ba ki perkhat ya ki khon ki ksiu ka panlong ya ki ban poi hadu ka additional secretariat Nalor ki long kami ki danru ki samla ki basong dukan ha ki dong ha ki sar shalong ki paket yala ki jong ki playo banwan kershan ya kani ka jing ki jong ka WPP na markiru ki sngokya ya ka pateng banwan kini ki long kami ki laya thuru ba ki layo snoling ba ka social media ba ka dan kani ka jingelang jong ka WPP kumta khlam dadan ka jing pen bor ya ki lawan ya snok tilang banai jing kershan Habayakan bat ki katu kat ni ki samla ki badang khedang san ki lapen pau baka jingle ka sarkar kala no shiliang palat ya ki rilum khasi ka jingwan ai jingkershan ya kani ka jingye khi kamut bakin penya pher chat penriu henrei ka jing sngukhya ya ka jing kerdu kam kerdu jam ki samla haba ki lapen dap ya ka jing puli henrei kim shem yo kam Ngilet class man la kasngi ngi sngu komen haba ngi pass ha ke exam henrei sngu si on dala de ka porwat kam ngim shem yo na mar ka jingkhya shiliang ka bha thungkam thungjam kala pen pau Kibai pat kilong kami ki badai tang kinong rap kila ya thu ba kila smut hu ya ka jingdan kam ban pen kala ya ka bha thung kam thung jam bat ki kermen ba ki pat ba kin a ya ka jingkershan ya ka seng WPP ka baladawa na ka sarkar ya ka jingmen toy ki khon samla Kibai pat ki samla kila pen pau ba ka jingkala sang makya ki khon samla ka dei na mar ka jingbam yo kam yo jam kumta lada pen kala ya ka bha thung kam kat kum ka jingbun breu kan ya rap ya ki samla khasi ban yo kam Sa kani ka wai pat ko khubor Kentat banyakran halor ka reservation policy ka jing thung kam bat ka roster system kan yai beteng ong ukonrat shillong khat nyau tarik ujemmang ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala kentat ban bishar biang ya ka reservation policy bat pen pau ba ka jing pentre kam ya ka roster system bat ka jing penrung kam kan dang beteng kum bajulong menta ha ka sibalang ka kenhun menteri kala penlong ya ka jingelang jong ki kenhun menteri ha ka sarkar MDA2 banyatai halor ka roster system Habakran sekilat pathai khubor menteri rangba ka jalla ukonrat ke sangmau loong walla ngamla ban aya ka jing batai benya halor ka ne ka rai henrei ka roster system bat ka jing thungkam ka dei ka bandang bateng Menta ka singi ngilayo ya ka jing batai benya halor ka roster system ka trekam bat kumno haban but ya kani ha kalawai bat kumno ka julong ha ki por menshwa bat hadien kani ka jing batai na ka liang jong baro ki kenhun menteri ki lauhun ya kani hadien bala penshai ulong ula ban rap shushu ya kani ka presentation on sapen pau ha ka singi bala dap ban penlong ya ka all party meeting habakali halor ka jing dawa ka WPP ban penbet ya ka reservation policy ulong kumba kalong menta ka jingalang kalong banyakran halor ka roster system kumta ngine kren shwa halor kani kumno banyat chakmat halor kani halor ka jingdawa ka WPP ban pensenge ya ka jingtung kam ha ka jalla menteri rangba uang kumba lakdau ba ka jingtre kam ya ka roster system bat ka jingpen kam ha ka jalla ka de ban beteng bat nginomla ban pensenge Menteri rangba ulong shushu bakam judan kata ka jingtre kam shakmat nishadien ya ka roster system henrei ka de ban yat bet ha ka jingpen bet bat ka jingdawa ban pen bet ya ka reservation policy kam de ban mi kum ha ka ni kapor la ban kadau haneng na ka liang ka WPP menta ka sni kala stang ya ka jing yakhi jong ka bandawa na ka sarkar ban pen sange shwa ya ka jingtung kam ha ka jalla kat ba om patla ban pen bet ya ka reservation policy ka WPP ha ka sni balang kala penlong ya ka jingye khi shong kalan mingor bandawa na ka sarkar ban pen bet ya ka reservation policy ha ka ba unong ya lam ka WPP uba adan basaya mod ulak hot ya ki pat ba ban wan ban up ya ka jubab jong ka all party meeting ka banlong ha ka sni thoding Sa ka ni ka wai pat ko khubor nginyami pat ba ha ka khat khandai tarik ban snap ya ka ei ka jingmi na ka jingelang ong u ardan shillong jambang khat nyau tarik Ka Voice of the People Party ha kasngi balang kala khot la wer ya baro kinong shong shnong banyami pat ba ha ka khat khandai tarik mentau banai ban snap ya ka rai ka bami na ka jingelang jong ki seng sain perthai ba pher halor ka roster system bat ka bha thungkam thungjam ne ka reservation policy lada ka sarkar ka sngokya ka shimkhya bat smuthu ba ka dei ka ta ka lenti ka bala ban pendap ya ka ni ka kamdan kanu ka jing e laong u president barang ba ka WPP uba adan miller bersayamot haba ai jingkran ha ka jinge khi shongkalan mingor ka bala penlong ha ka jaka penyeng kali hajan ka additional secretariat ha kasngi balang habakran halor ka bha thungkam thungjam mulong bangam ngai satya baki arjat ben riu jong ka jalla kin ya khlat lok tang namar ka jingpen bet ya ka reservation policy
Habapen kan mau bahaswa ke sarkar kamtre banyakran halor katai kamat uloong. Mentaru kidang pen tang baharingkat kacing penjam hendai nakatu kabaning kong kabaki loong bakim tre banyakran kilas tang khot banyakran bat jaringkat bakata kacing yakran ru kelas tang mentakasngi. Halor kacing yalang jong kisengsen perthai balakhot daka sarkar haka khat khandai tarik mentau benai. Utei unong yalam ulakhot lawer bat kintu ya baro kinong song banyami pat ba lang haka tai kasngi bat ban sngap ya ka eka rai ka ban mi na ka tai kacing yalang. In mi pat ba no la shisngi bat ngin kintu ya baro. In pertash nong ngin pentep pat ba ngin sngap ka eka jing mi la shisngi na ka tai kacing yalang. Ai ba ka sarkar kan yu i ba upat ba ukershan yangi. Ai ba ki pat ba ki maddu kam shita ya uru kam lilai na marka lawai ka ba ap kadai ka lawai ka ba pernai. Loong u presiden da ka ba benrap banyami rinti lang la shisngi haka por khat arbaje haka jaka penyang kali hajan ka additional secretariat. Haba pensngo bakan ni kajing mi pat ba kan pen isha ka sarkar ya kajing kershan ya kajing ya ki ban pen kala bat pen bedno ya ka reservation policy ulong. Lada la shisngi kami ka jubab ka ba penhun yangi da ka ba kham ting e ngin ya ki nang ni shkmat. Shushu ula benrap lada ngi sngutu bahadin kajing pen bed kadan kata kajing duna haka bah kam shakita ki para jongi ngim sngupe lada pendap tang ba kam dei ban longkum balong menta lada duna uwei ne ar ban pendap. Shubu menta lada dan ka kam ka balat hakat na trikam ka badan ki para garu ki babet babiang na ka benta kata ka kam lele lada pi pendap ngim sngupe lada pendap katkum ka bah jongki hendai ban ne kum balong menta nginom pediang. Kawi pipi hakas ngi balang kala penlong ya kajing song kalan mengor kum kadak pan pau ya kajing persya halor kajing sngap menti ka sarkar MDA tu balayalam khmat ta ke NPP ya kajing dawa ban pen senge shwa ya baro kajing thungkam onda ladat bishar thamma ya ka reservation policy. Sakani ka wei pat ka khubor sangut ki basak ta thamai haka covid khat khandai shillong jamang khat nyau tarik kajing dan ki bru ki basak ta thamai haka khlam covid khat khandai hapo ka jalla haka singi balang kalong sangut kat ba kajing dan jong ki tu ki badang sak ta haka khlam ki long shiphongut haka jo ka por ki dan sangut ki bala kot haka ni kasngi hado menta baro ki dan khandai penru hajar khandai spa khat sangut ki bala sak ta haka ni kajing pang haka leng ka jalla kajing dan jong ki nong pang ki bala kot pura ki long khandai pusan hajar arspa anyu puprangut kat baki balayap ki dan syajan dus pa arpun rungut. Sakani ka wei pat ka khubor kala kerteng ka Lady Hyder Park shaka phan nonglat shillong khat nyau tarik ujemmang kakin hun menteri ka sarkar menta kasngi kilap tiang ya ka jingtarwa ban pen kala ya ka kerteng jong ka Lady Hyder Park shaka kerteng jong ka nong yele lait lut baningkong ka jalla shaka phan nonglat habakran haka ni kasngi u menteri rangba ka jalla u konrat ke sang mau ong hadin ka jingekran ka basani la rai ban menjur ban pen kala ya ka ni ka kerteng ya ka Lady Hyder Park shaka phan nonglat pak Ukonrad ulo ong bakani karai la shim la slamba hendai na ka jingdan jingthot khindiat hakiliang ki bor penyat ki baladap kumta kimla ban pen kala hendai menta kasngi kila pediang ya kani ka jingtarwa ka balaslam ban pen kala no ya ka kerteng jong kani ka pa ka badan haka benta jong ka barik point la ban pen kan mau bahaki ni ki khindiat sngi ka seng khasi union kala beteng ban bu ya ki signboard bandawa pen kala kerteng no ya ka Lady Hyder Park shaka phan nonglait park hadin baka sarkar kamla ban pen trikam ya ka hukum ka bala penmi haka khatbai tarik unai lor hajar iwei Kublai shibu ni phi baro ki balas ngap ya kani ka khubor ngin se sham yang bat phi haki wei pat ki por